Ka wah Umsohlang ka la shong tynrai ha ka jingmut jong ki nongshong shnong ka Mawlai ha kaba ka la long ka bynta kaba donkam bha ha ka jingim jong ki. Ka wah kaba la jan kylla long kum ka nala tuid um ka la pynrhem ïa ka mynsiem jong ki briew pynneh mariang kiba la rai ban pynkhie im biang ïa kane ka wah. Ka jingpyrshang ban pynkhie im ïa ka wah ka la sdang mynta la 5-6 snem mynshuwa ha kaba ka jingdawa ïa ka jingpynpoi um ka la nang jur kaba la pynlong ruh ïa ki rangbah ban sngewthuh ba hadien habud kan sa poi ka por ba wat kane ka tyllong um ruh ka sa tyrkhong noh. Kane ka wah kaba ïasoh lang bad kiwei ki wah jong ka sor ka dei ka tyllong jong ka umbam umdih na bynta kumba 1 lak ngut ki nongshong shnong jong ka Mawlai naduh Mawroh shaduh Umjupung. Te kane ka sngi ngi rakhe ka World Environment Day da ka jingkyrmen ryngkat Mawlai Town Dorbar. Kin don sa shi group de kiba pynkhuid pat Nongkwar sha Mawïong Umjapung. Kata ki shi group namar ba ka Mawïong Umjapung ruh ka don la ka intake point hangtei hapoh Mawïong Umjapung kaba ki tan um na kane kajuh ka wah. Te ka mut kane ka wah ka don lad ban ai um ïa ba bun ki shnong ba kin tan la ki jong ki jong ki pump house. Te ka Umjapung bad mynta na ka Kynton Massar te ka tan ïa ka PHED department kaba pyndap ïa kine ki um sorkari bad ka Mawlai. Na Umjapung bad ka tan na ka shnong jong ki bad ka Mawïong Rim. Te ka mut phi la sngewthuh ba ka jingkordor jong kane ka wah ka mut ka don ka bynta ka jong ka kaba khraw bha ha kaban pyndap ïa ka umbam umdih na bynta ki nong Mawlai. Baroh shi katta napoh ka Kynton Massar ngi la leh katba lah. Hynrei la ngim ïatei lang baroh kawei ka Mawlai ka long kaba eh. Te mynta ka sngi ngi la leh bun kiei kiei kiba ngi pynkhreh ban thung dieng ha u lum Mawpat, ki volunteers na Mawlai baroh kin mih. Man ka kyntoit jong ka Mawlai ngi la ïa mih ban pynkhuid ïa ka wah, ki don ki volunteers. Bad khamtam eh kaba ngi la buh ki hoardings lane ki signboard ha kylleng ka Mawlai naduh petrol pump shaduh sha NEHU. Kumno ba ngin batai paidbah ba ngi hap pynim, ngi don tang kane ka wah umbam umdih, ngi don tang kane kawei hapoh Mawlai hi. Bad lada ngi pynïap noh ïa kane ka Mawlai kan ym don umbam umdih. Mynta ka sngi ka 5 tarik u Jylliew, kum ban rakhe ïa ka sngi pynneh mariang kata ka World Environment Day, ka Dorbar Shnong Mawlai ha ryngkat ka jingïasynran lang jong ki volunteer na kylleng ka Dorbar Shnong Mawlai ha ryngkat ka jingïasynran jong ki nongtrei mon sngewbha na kylleng ki shnong ha Mawlai ki la ïalum jingïalang ha Kynton Massar ban pynkhuid ïa kane ka wah ba ki la pynlong ïa ka jingthung dieng ha Mawpat kaba don ka tyllong um jong ka wah Umsohlang. Te da kaba ngi wan biang sha u Chief Minister mynta kane ngi ong to pyntrei wut wut noh, u la kular lehse mynta u snem ngin ïoh noh kata ka kynja dam kaba don hangtei hapoh jaka tan um, kaba long da ka hydraulic, ka mut ban ka um kan lait napoh te ha u slap ba lap san ka ktieh baroh kan mih lut. Ba ka jingmih jong ka ktieh kan ïarap ban pynjylliew biang ïa kane ka wah. Namar kane ka wah hi ka average shi lynter jong kane ka wah ngin kheiñ ka don ba 7 phut 8 phut ka jingjylliew. Te ka la dei ka volume jong ka um, ka jingbun jong ka um ka la shyrkhei bha. Hynrei mynta ba dei nang raw ba ka jingdap jong ki ktieh ha ki snem ngi trei ba ngi 3 phut don jaka, ba 2 phut don jaka, 4 phut don jaka. Te kine kiei baroh khoit ki ktah ïa ka jingdon jong ka um. Bad mynta lada u Chief Minister u pyndep wut wut noh ïa kane ka kam ban pyllait noh wut wut ïa ka scheme sha ka department ba kin shna noh ïa ka hydraulic gate, ka dei kawei kaba nyngkong ka sienjam kaba khraw tuh ban solve ïa ka problem jong ka wah.